kani kedai kata komen jong gi paitbah ka ba kilo komen maki dawa ban hiar shuki no ya Conrad sangma kilon sipun gi komen ki bangala yo bandum pait hang ni ka banan kong uni NPPCM tela dai ban hiar shuki no bat ka ba arbo no da kasngi ban mi paitbah no ban hiar shuki no ya ke MD itu kabalai lada hi ka por bangin mi paitbah no balai da kita ki sakri chongi kin pan ha le ba ha yangi hagaji sala dai pan singap ya ka kabasau hiar shuki no Conrad sangma yo bel kabasan ya ka NPP la dai ban pha shong ben no la ni bu substitute no ha wa pra la dai ban ai no da ki wei ki party ha ka past 11 hiar shuki no kan ja hiar shuki no ko Conrad sama ko paitbah tu dua hiar shuki no ya Conrad sama pa ingat lada pi ki paitbah pi mon ban pen hiar shuki kam proncing ai ru em lada hi ru ban pen song that no ya kani ka solkar NPP ko pen song that jubor no ngala kwa yo iya kata dang no rang ba menta kloi uni NPP ZM tela dai sisa ban hiar shuki no kecing la don bor long palat sisa tangkini